Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Huri Hura kalami ha Dorbar ba basau jong gakur Mylliemngap kabal penong halum pemblang Smith hadian ba Katto ani ki Dkhot nagi snong ba pher la keno ba kila Shah khang banwan shakajingalang ki Dkhot ki badai na lat lingkot thli puryang nong kendri lat kerhong remplang ba rasong kila kam ba kila Shah khang bande shakate ka Dorbar ba wat la ya jingkhot sngoba lapha kham hashwa kini ki Dkhot bala Shah khang kila keno baki rangba na Smith nong krem bat yo pomtia kila kentat ban ithu eki kum ki Dkhot jong kakur da ka baom Shah yaki bandan benta hakani ka Dorbar ba kini ki ba Shah khang kila ong ba kila bu jingkeli yaki bor bahalor ki ba kentat yaki da ka baong omla ban khang yano ne ya kanu ka kenhuan ban rai ya ga jinglong Dkhot hakakur kakong meban sara Mylliemngap kala ong bakila poi shakatiga jaka nak benda ban shimbenta hakate ka Dorbar ba henry kila Shah khang haka khrdop ngila Shah ong bakito ki badai ne kitu kishnong anum Shah banwan hakani ka jingalang ba bat habang ngila kili ki daw ki klam ai ka jubab kala yathu dak babanrap batang ki bana Smith nongkram bat yo pomtia la Shah banrung kumjuru kakong wandahun Mylliemngap kala ong bakani ka jingle kalong ka bapenmong da ka baong bakum kini kichingle kin kata ya kalawai hadian habut ladang yimde ki Mylliemngap ni pedang ya kata henry kim batai benya ya kadaw baklem Shah ya ki kalo uwe urang ba ubadai na puryang ru ulapun pau ka jing sngo diaw dak baong bakani ka jing Shah kentat ka penmong ya ki ladaki kam bangimde na kajat Mylliemngap ki dei ban pen i ka sakhi ngin omwan lada ngimde na kajo kajat ulong kini ki Dkhot bala Shah kentat kila dawa ka jing pensyai na kakur dak bakeno baki don Katto kini ki persang ban shim ki rai klem da don ka jing menjur lang bat ka jing snotho jing mot lang ngan kran khendian kalong ka bang ngi wan po yi ni wan ka jing lok meeting kur ka bang dawan hang kim Shah ngan Rung kalong ka pen pangno dado kata kum yanga kalong kebe namar balai ngahaban perkhat patang yaki khon kabaki kiong bagundai kita kimngap tangba kabas ngolongo hanga kalong kabanga kran yikirong ba ngong ailat banga nganrung ha ka Dorbar bangan kran bangan pensaya kata ngadon ka proof banga ngadong banga ngadai kamni bangam kim Shah kiong em ab bandadap ya kani ka kamram ngin sa ya kran bat phi kai kata ka jangmot hayeng jongi kai kata ka jangmot bat kawairu hayeng jongiru kilawan kila keren ngadonload kita ki proof baro ki video ru ngadonload baro iwan imama kor I tension bawir bat ipolin kita langut kiwan ngadon kita ki proof baro ru bat kawai ka banga ngawenot ha kacing sisa kalong ka ba amak ndiat kani baki ong ba naraj nong kenri bamdon kita ki kor Mylliemngap kani ka along history te kamot ya kani ngawinot bakim dan hak baki kin kran kum kata namar balai ya kani karaj kinong kenri banga ngadan ti ngangadai naraj nong kenri te ngangadan te kamul ladang ni ailat yaki baki kin tho kum ni kum hapateng ki khon jongir kin jenjar maki kin thambor yang te kalong ka pin songsi hadu kata ta ngakerpat yaki to ailat bangan Rung hapo ka Dorbar ngin yakran ngin pensai ladang ngim dai kita Mylliemngap ngin mi henry balai ki mai kamut ka don ka ai salen dat ngalai ngaladai hadu sau pateng to perkhat ni imi ye chonga sien Mylliemngap imi dot imi ye chonga di April Mylliemngap ka me chonga ka dei klanman Mylliemngap nga dei ka wandahun Mylliemngap ku approve for you ka download henry balai kim pediang ya kata kiong badan kata ka Dorbar ba ka ai ka jingmat ka bangin ya keren ya ngin ya pensaya balai kim Shah hayeng jongir kiwan lada ki kwa ka proof ngadon ka jingkran ka jongki sekretari ai ngi ki ha ko mo bai ka video jongki ka dalan ni kentien ka kham jrong khandiat ki bonlot ki ba I la pin sisa yang ngin saplat ya kani mabakata te kumbanga ngalong khana ngawan khanang ka meeting banga kwa bangan tip ba ya ka jingsai nalor ka chongki ba ka chonga henry ki khamsem la ya kata te ya ka ingan pensai te batang ka we ngadawa hok kumbanga ngadai kam Mylliemngap ngasungsi ngapenrem hero ya ki baki ndo yang kum kata kan kata ya ki khon ki jonga
Kantam nga ngade ka kan thai bere. Ladanga ngalai hayi ngan yap na shi bedroom lele hendri ki khon jaga pateng. Mano menyalam yaki. Tang kata publish. Deke ika sinjau ka benang ni sak khamat ka de ka ji pin sai kan. Kram ka ji pin sai ubri umla da nya chaprang. Idol kam ka clarity ko mo aktin nong way mo. Kram ka clarity sa ingin niya. Nang ni ngimi na yeng ngim tip ka journey jongi ka destination jongi nya rumah rutin. Kalong kumta. Ngimlong kumta na mangi de ki bre ki ba insai ki bre ki ba Tibri tu belakin. Jika kor kajat yang ini bentip banpat bahamenta ka perthai ka dei ka perthai ka generation ka bagi orang ki Gen Z ki kita ki alpha ki beta ki konjong ila sai kim tip shu ya katan right ya. Hai kin mentang ya shrut kum ni kini ki kan tho ini lai projat. Ni ki konjong ila sai ngin batai kum no. Ki kin batai kum no ki konjong ki. La sai kin poi ha ka shong kha shong manru. Ka bakong san ha me ka jat ban riu jong yu khasi khara. Kum no phinot banyak kan tho ini bangim dei kita ki melengap. Ha kan no konong dem. Rangi pani ki ta jing pechai ki ongi. Ai katan rai jong pi ba pi dei ka melengap. Kai ka jing mot jong katan rai ya tho sha ya kata. Kai ka jing mot jong katan rai. Kembali uphareng family tree. Ngin ya draw ta family tree ngin ya road ya kata progeny jongi. Ngin ya wat tan rai to. Ni kai kata katan rai ka jong pi pa dia ba pi kam kor melengap ning kong du. Hakano ka kendon ka no ka kriteria ba pi ong ba mangingi de ki melengap ki bana smith na yo pomtia bana nong krem hang no pi ong pada ba pi melengap hatu pila mi so ma pi ya ki snong nong kenri la mi so ma pi ya ka snong umtri la mi so pi ki snong pudiang ki ba wan na cengai pi ong ka dorbar ba kor melengap jong nyau trap nyoskum kepai ujat ban re hontai udan nyau trap nyoskum tai sana jong khasi upna ru bhai ubar ha kaleng setlak pathai ki dan ki melengap ya kita pilak kan tai bikira apa kaleng saudang perthai ha pin pani ki ya mentai ki kata-katan rai balai pilih patch lai sha perthai lai perthai sau perthai ba pi ong pa de ba pilih melengap pim dei melengap ter pen syakin ke kata-katan rai ka kendon jong pi kan apa pi dak ban keran kum di pa dak belen kum dia ki bram tang shikpo ba pi pelong kam de hiru ka dorbar kur ka de ka dorbar kpo nalo kata pi pilakon bas pa menjet atau leng skor balai pi kan tak jangi piting yo pim ya yo leng skor piting ba pi kam ya wan kon mat ning skor ba bat kam hayeng jong si em ken hoi si phaidem ken te lara piting ya kata tepen changi ken bangi tiang yo ngem ya yo bat ya kata ka position ya kata ka syuki kon bas kon ba pi kan bas ki wai ken tin jali jong jong pi to pen lam yang ngi ken langi so thu ban ngap happy tengin ngap langi so thu ngim la ban ngap te to ngin ya la ka phang da manang ni syak khamat ka sin jam jong ngi de ngin nom tan dia ngin yang skanong ngi melam ngap sau pateng ada pikok ban khale ya ubay yap ba em ro to ya khale wat chupan khamran ha khamat ka perthai ba phin ong ba ngi na nong kadri na omthli na puryang na wan ubri war na wan na eastern west na mau kor wat na kalek sodo wat how na malada ka ti shisha ha khamat ublay nong bo nong thau bagi nget scam wan pen pau shin national people ka jing na ran pa de tang kata ngilay alay lawan hiyeng hakajing sisa le hagiyeng le jungi kila dawan ban pen sisa bagi ong bangi de ki Mylliemngap ya pi siang ngimnot syu ban ong dakum we ngilai bam cha ngilai disha khamtam imado tensan imba ba wer bat kapulin bapi lawan ban pen sisa hangata ba idaong hiru imado tensan le swab mi dayeng ngala so belet pangan mi no nang ne dayeng ba ngala ya pi ki kun Mylliemngap te nakta ila pen sisa ila biang be hado man simisimet ni dang ya phone ida obta ya pi ngim la ban ong ye te ba pim dai kim Mylliemngap ma pu se de lawan ngi mene prenet la de bekran yang ya pi ngin bo syahrut ngin dai pen bai ayo ngalangi ma do ten san pi kwa proof ayo ma do ka ba pi dai Mylliemngap ka ba ngangam dai ka Mylliemngap pi kwa proof ayo kat ba pi dan ka hak ka Mylliemngap ngar ngadan kumta pi so don hak ba kini ki sendang tin yo rat yang ngi kilong keme bangi ngim dai ka Mylliemngap kumna pitem yakine ngilando nang khon ke chinren phimi na ka do phin ba me ka do nga ka long tame nga puni yaki khon khandai banai hak po hade nang ta un sami sha perthai da ka ching sanjul jong blai ban mi hakanam kan thai bat chinran andala kha po perthai la mi kanam ka thai nam sedang nga kudup ya ikon hala sadem nga thum ya ikon nga ba sadem nga ibu nga itiang ya ikon andala ya kisngi bol nga pesum nga pesla nga ibu nga itiang ikon nga pendang ikon nga ring nga sumar ikon nga penang pesta ikon andala
pause kinlek kan dikarukom usin rang unyan ban yang kilong keme ngam nom aila galai ya ka hak ke jonga kumbaka keme yang kala sui kala shor yang hak ka teng melem ngap hak ka klan melem ngap ka keme jonga ka ka prem melem ngap kami jonga ka be ka syek melem ngap ngam nom aila ban kire mano ya ka hak jonga kalong keme ladang ayat dan selap perthaidu kan ka klan melina melem ngap yes sakawe dengan ong yaki Bagi kim dan hak bantu kelar maki ban pensisa maki yang abang ngangam dai kamlem ngap ka ka proof baki kidan ka bang ngangam don kum kine ki breu ngano ban ang memem dan hak bau new sendang asal nyen ban ya ka yorat yang ni kilang keme kamut une siar umat dan kul dan para dan keme lada ban hika keme ka besisa kum kamlem ngap dan hak no diru ban nyen ban yang ni kilang keme melem ngap ang yaki lada kidan kan wa benikran bapsa khot yang ngan wan benikran baki hang no kacing baklaba hang no kacing dina jungi ngin penben kacing ketai kul ben ang he kacing sale umado tan chane ulada wan hayang jongaru ka proof ngadan ula ang ba phi dai kamlem ngap ngim no ben ang ya phi da kumwai ka da wan mata Dorbar pat sebak hiu khang penban wang lanong keri umdan kata kamlem ngap nang ta umen sal kita kisnang sautli santli kisau ya hak bakat kakul melengap kandan tang hakis nang kibla man makisia tang kayo pomti atang kano kram tang kesmen hato kande kasnang tingkai bakindan tang kita kini kesnang kiwa hato mau ulan ya bo ya kita kimlengap tang hakata kesnang ne bopi kendat kilik bela keleng dah apa ba mercua kipai keleng bopi kendat kadno ki jinjal bopi kendat ura ukpa kipai setlak ke perthai Kimla maki bakin ong ba umlem ngap cungi udan tang hakata tang hayu pemtia tang hasmet tang ha nom kerem kata ka bom saya ha boleh kane kacing kane le kala lupa cong ka sholti mais em kacing atho khana ka ba menswa ha kane ka por kas em sat ru ulang skol la yalam harapnya kuri umur ban snai kas em sat men snai yeng yak em sat tang balong ka khja ka krem jongki kambit kambiang ki sara hasmet te menta makikin pensisa menta kini dang long tang ki nyau pha propose nem ya kane piso ya hap kane blade ki spa nem men shwa kina bakam dan kamlem ngap har ndang ka dong keri kam dan kamlem ngap piso ya hap lado kane kapor kas adu ne kapor kasem bat umlem ngap layak dekar berkono keri ada kebuburam ya borok kejak gede mak hantam kemaki ogine di nyau trap nyau skong ni wan hang nim takasi ni dan ka hup ka ba ni nya kulum lang kum kata kur melim ngap hendai ka bashosi ka long ka ba masan wan mangi ka giet la khak ki yang arut kita ki rang ba na kur melim ngap ki sho ambek ngem pedang ya pi ma pi pindai ki milim ringi la ya le ban ya keren kalian ri hadu apoi upur bangi hap halla it's human nature kata mo ni bangi halla ngim na le kata ri da ka banjai jai ngi kwa ban ong ya ki proof ngi bakum no fi fila ban ong bangi ngim dai ki milim ngap dia si makiru kim dai ki milim ngap kata ro we ka jingkeli ki pen iman ngi da ki tagi kot ki baki yo ne ringi ngi la don not ki proof ki baki kontrak ya ngi naka snong nong kenri naka snong lat lengkot naka snong omtli naka snong lat kerhong naka snong remplang naka snong rasong bat hang ni kim kleman chane puriang re kiwan ki kormelim ngam na puriang ro katar ketat kim sha satya yangi bangin ayo hadu poi upo do ba yiki khnari aru ki peniani alang bat ni kabang kam soya hap ke kabang kani ka kam menta apa ni don hang ni ni di bane kren para rang ba te re kata kim aila to ka ban pat khot epi ban pelong kini ka Dorbar ya kani ngi yo i ka YouTube ki pelaj ka YouTube ko mat klam ka ding khot epi ki kurma em bagi la pelaj pa dia ka YouTube tingi ki kum ki kon melem ngap ting we have the right bangin wan hang ni we have the right and they are not the ones who should stop that right from us there because we are living in a democratic country banyak kerana kata mah they have no power they have no say they have no authority to tell us which clan we belong to because we know rightfully we belong to the Mylliemngap clan right from our great grandparents
till date. Ti kumbang ni kumbadan hang ni kat ni Hima. Ti kiba dang bun shuk kiba kikentat kiba kitu kiba sak kentat tu kitiang nama ba. I think so year before last year dai. Ni sak be kum ni hi. Rung pat rung la sak be. Nama ba ni kuat ban pelat no kan. Ni kuat ban expose no kan. Belai yang ni te. Belai ki wei ki pedang te belai yang ki pedang. Ni kuat kan ban pan ka jing shai na ki kan. Mah ni kuat kan ban pan ka jing shai. Lo ni larit ben riu lupa. Ni larit pa lupa. Kinwan pen khalat si kani ka jan ka kor ka jan ka bangim so ya hap kan. Ting ni khadi ka media hari ni ka por mani kuat jing pen shai na ki ru kunjo. Pi ona kani ka Dorbar hot ki shedon. Kata kan ka bangitep pada last year bakadon ni wan hang ta kan ni syabe ti tu hulia pada ngila supusan balai ti mentah kan kenting yang inuan lang kawan wala ki pen media kum tu ruba kita ki beriu ki banang ta nasional ni kita ki beriu ki pen Mylliemngap. They have no right pakin ong bang manu nang ni badai ki Mylliemngap kim dan kata ka proof ngingi don ka proof bang ngingi dai ki Mylliemngap ti nak katakan ngingi kuat banwan hang ni ban pensyai pada kan ngingi kuat ban pet kumno kin stop ini hendai kila stop shisha nado pangi ngila poi kloi hang ni sipo baji ngila poi tangba sipo baji hadwi si teng sedang kan ka Dorbar rek sipo baji kila hang ga kila yang bet kirang ba ni po ge kila suji tadi batai pila ban batai kini ki basong Dorbar mentah ki Mylliemngap kini ki mana kini mangitep syangi na nongkrem na smet na pomtia tang kini kilai snong ki bangitem bangiken tingim tep ki barung sapo ki bana ai ki ngim tep kam baru ki babat kam baru ki ditang ki yo pemtia sedang ki sisa kan ka mitingkur kalau kum kan ka jing sisa kan mitingkur kat kum ka jing iya pa media bakal awan abati siru ki ong tang na ka wei ka pok ki sung tu kat kum ka media ka bala pen i kalong betang na ita yau bei jongki taka jing sisa ngim kwa ban penthot ya kata namar ngila sung thu baka ditang na koi ka po hanre hang ni pat kalong kajing bakla jongki baki thot dol balba bat ka wei kalong bangi ngi kwa banwan pensyai balai baki da tho ya kini kisnong baki ki bakim dei ki Mylliemngap hatu kintip ayu bakim dei Mylliemngap hatu dan kata kisnong badan Mylliemngap bad hatu ka dan kisnong badan bad badan kila banjer kan ni ka pertai ni let si yo sabar India hatu kam na bandan ka Mylliemngap hatu kinyo makitang kata teli ka senong tang kata teli hang ni ki sulet banjin hang ni ngap kam dei syuk ka dal balkul hanre ka dei ka dal balkpo namar hang ni nadu presiden nadu sekretari nadu executive member ki dei betang na yo pamtia bat kate kalau sotun ka barong betang ka wei ka family only one family tang ka wei ka family tang ba ban ya bon ya lang kilet ban kan bas keleng klem da pen sautu ya ki kan te baro kiawan lang hang ni da kata kajing pho sam ke kan ki bapli hanrai kat kum kajing thmu kalong betang ka wei kalong ying ka basna ya kan ni te kani kajing kan yo pamtia bat ka judan hirup kata nadu mensua kadai bet ka Dorbar yo pamtia bet kaba kayo pamtia datang ka Dorbar yo pamtia kaditang si ko kamut kajat Mylliemngap kamut phimut benta ka jing ong jong ki khen betang na ka wei ka po te hande ngi ki Mylliemngap ngila bun ka po hajar senam te ka po kala ada lala ka jong di balik cepuriang di balik senong kenri di balik sumtuli di balik sampun ki Jakarta hang ne pada kadai betang hanre kini ki kam baki dei Mylliemngap betang na yo pamtia kat kum ka jing jong te ka wei rong aku ban shon kum mi kini kirang ba iba penyai kani ka kor Mylliemngap kan kim dei te ban ya lambak kalai ka kor ka jat kham tam kini ki bala dan hang ni maki no offense mo yaki maki ki dikishin rang kinalaya maki ka Mylliemngap ro kalaya maki mangi kan ki kenthai ki bakit ki khun ki bakit ki ksiu se engin ya lai ada uni se hi bushin rang briun wan ong ma ndai bang amburang miki kumdita ki kini ki kong mo jong Mylliemngap henrai bakin ya lambak kalahi ya kan ke generation pamenta minum air ke dia kata kan yang menta yang abe hari hadu berakut ka Dorbar in se pet ke ke baki dan bakin keren yang video cat Mylliemngap kamu te baliu pat pisong ne ba kim pedang teh kim Shah tatang kata mo long pihap song na suane song thai na suwa toh na kali yang cengi wan na po na kur Mylliemngap puriang maro kadan
Dorbar kurus untuk Mylliemngap. Dari undangi lawan bat sini, long keposi, long bagi saya ini, kita ini bagi orang bah, ini mendai Mylliemngap. Kacung Shah bagi orang bagi mendai Mylliemngap. Kacung Shah kita ini dah proof bagi mendai Mylliemngap. Marba kita kum kacung Shah ini bu jongi, ini dai Mylliemngap. Ini jongi don entah suabit niap sispa alasnam. Temental ira don sispa sebut mentah sispa le prosnam pula long. Ada apa impet yang ipit juga itu Mylliemngap. Te besul ngak pat nong tu ni sia bagi orang bangi lagi Mylliemngap. Tengi wan ni yang nak cong hak bagi Mylliemngap. Im kuat cuba kang Mylliemngap ladang Malaysia. Nuhi boleh buka makam ya kursi dalam Malaysia Mylliemngap. Tang dah ini hiti. Facebook.